Sapriang viral kan ke video haki social media hak by day bat ka jing penmik pelang jongki kar India ki badan hang ne apo kari India jongi komta kan ke video ke bala viral ba do kata la sakhi ba kini ki beri beri ki nong le business ki nong le khai pelang hadin choka jing mamla shu jongki ban pendapen biang ya ka jing dawa jongki pelang haki yo kihan ban se kini ki breu ki haban chule na da kan kam bian ka kam butu kum sebentar ban penhe ka kamai la de jongki kane ka jingle chokini ki khar boitu kalong bakilas nahi nak sendan ya ka pelang da ka baki inject do jing inject ya ka teka tiar ka pelun ka balong tik jelly bat ka bawandur ha ka dor pelang kum ta hadin makila da ban inject la keru ya ka teka pelang bat ka teka pelang kelas dang bandap mam da ka teka balik harkat ka kangai balalong tik kum ka pelang original badadam nang ne kisali terwapat sayau syahat da ka baki tap haki sendokan da pikir bahapi ki pajba ki baju smart bantit pelang da cek bahaya ka pelang ya lese ya ka day gini ka pelang ha ka baki ni ki bergelas dang ban supply menta ha kelang saudang cukari India ha ka bai day bat kini ka jing snap pelang om simla tip hangno kini ki berku syong ki sabat ha e kini ka karkhana ka don hendra ka video kala sapriam viral bat laong ba ka day pokari India ha ka bai day bat kini ka jing snap pelang artificial kini ki jat brio babun man ki por ngi jusakhi baki lang ki bre ki bakum ne ha ka bakim sali ka jing em cha uriu pai ba ya ka jing em chang ki pai ba babun hendra ki le ba ki pen mi ba ki basneu ki bama bat ki ba penyap ru ya ki brio hendra tang ba ki la yo nang ki lahon bat kim sali ya ka jing em ki brio